Rahbor Snem jong unong san Hima. Kawai ka Samla lut ka badang khatnyo Snem ka karta kalaja Rngai menta lashposngi na kawai ka Dukan baga Trei Bylla ka badan hakashnong permadan East and West Hills District kani ka Samla ka blatib kerteng kum ka ribayahun marngar ka badai hi nakashnong permadan kani ka Samla kalaja na do ka khatsan trek unailar bat la ujor sheki pulet ka thanat mairang ha ka khat pratrik unailar Katkum ka jingethu jong Superintendent of Police ka district ki pulit kila Suba jur bakani ka Samla kala Shah Rahbor ha we ubrio blatip kerteng kum thombor lang sopho ubade na kashnong omdum bat hadu menta omlap dian satya shanu bakini ki arngut kidan ki pulit kila pelong ka jing toket ban lap dian ya kani ka Samla bat kila register ya kani ka case hathanat mairang hapo ka kendon chis palai punyo in bracket 1 in bracket b in bracket 2 bns ar hajar ar phulai bat ka jing toket klayat chakmat ula pentep ba kani ka Samla ka jong kumba sanput bat ka don ya usnyu ubajrong kapong ya ka blouse rongli badan jingshon daki klur ka jan kersha rongti bat ka patlun tholan rongli rongyong lakar pa di kinu ki badan jingtep halor kini ki arngut kilaban pentep shaka office lani ha ko mobile number henriu not khandai lai not pra khandai san khandai ya kinong ai jingtep on saburi ya ki kerteng ki jongki